kubor nakashlem jong unong san hima. Uba Roy Kupar Sindram President Kanyo Trap Youth Council Ulong Bahadian melalui kecingkuan ra ke Sarkar Jila ya kekai phat reservation policy hayang dorbar thawan ke Jila hanin kesngi dak bak milenti bekejat benriu kan kemen hendai ke penduk nong bat penduk cingmentoi penban habakran syikilat patai kubor ha kesngi pelai jong katayo uba Roy Kupar Sindram ulong benaduk basdang ke reservation policy nadu usnam syijaknai sepah ni puar lakran banwan ra knang halor kejinan beriu ha kejila bekentup yaki khasi bat jantia bat garu da ka baong bade bandon kejingkala namar kejingbon pat hi labun ki khasi bat jantia bani nujor bat ki jat bin riu garu nalor kata ulong be kani ka baha thongkam lapun shongnong rem kat kum kejingbon pat hendai hakani ka kinti bamenta pat ka expert committee ko ong penban ban penne kumju namar kata uong bakumba kalong bentahi kani ka expert committee ke bala thong da ka sarkar jila kamishmal pun hun ne pun yo nong ya ka jat bin riu ula bu jingkali baka sarkar kala ai ka bor hendai balai baka ni ka expert committee ka mandra ya ka data ban lum ban penben bat ke ai ka baka ni ka expert committee ka le baro shikata ka sing kala dawa badi ban ai ki khasi ba jantia san percent badi ugaro pat 100% kat kum ka jingbon pat hendai kam shimla udlong hadu menta kani ka kai phot jong ka expert committee ka long baga jat bin riu ka wandra e ka jingdo jingmentoi shibun la bandap uba Roy Kupar nakaliang jong kaseng adin mengilai ya ka ya ki kubor ka ba ka sarkar kalawan ra ya ka report jong ka expert committee ka bai dei bat ka reservation policy ka jongi awat ngila ap kmi lenti menta de ki kat tu kat ni banai ba ka expert committee ba ka sarkar kan wan ra no akhmat jong pat ba ya ki jing a jing mut lani kita ki recommendation ki ba ka expert committee kalabu akhmat jong sarkar hot kum kajat benriu ngilak kmi lenti ba ngin kemen hadin mengiyo i kanika lan ngin yo i lan ngin yo sngo ya kanika ya ki recommendation lan ki jing a jing mut jong kanika expert committee namar ba baro nangi ki bayodon benta hakaban ai lagi jong ki jing mut hakani ka expert committee ki badai napo khasi jantia ngila ai la ka jong ka jing mut da ka jing khmi lenti ba kani ka exercise lani ka jing bu jong ka sarkar kani ka ya ka expert committee kan wanra ka jing yo nong yangi kum ka jat benriu ndrei peusi habang yo ipat ya ka press release ya ka bana kaliang jong ka sarkar kala ai ya kata ka recommendation jong ka expert committee ngila penban ba kum ka jai benriu ngimdon e ka jing yo nong le si kan dei penban ka jing du nong yangi beleng ong gumta namar ba ha la de fipet nadu ka basdang jong ka reservation policy jong ka sarkar jong ka jela ka jongi nadu kisnam khak ndai spa nyo puar kilah keren da ka basyai ban ong ba kani ka reservation policy lawan ra khnang da ka ba pensyong nong rim ya ka jingdon jong upai ba lane da ka jing bun briu jong ki artli kita ki kenhun mo ki SD ki bedan ni ka jela ka jongi ka tai khasi jantia bat ki garu akaba to por khak nice pa nyo puar de si labu 100% ki perlok garu yang i 100% kelum lang ti nrela dengi page pat ya kanika expert ya ka recommendation kan ka kanika expert committee ka wanra ko ong badai ban penne ya kata ka reservation policy kumbala penne mentala ne pentrika menta kini ki khana nadu kini ki snam ka khna spa nyofuar hadu kini clip mat ko menta hajing sisya na kaliang jong kaseng hapor bengi ai la ka jong ka jingmud ha ka expert committee ngila kren na ka basya ba dai bandon ka jingkala namar ba la de fipet ya ka jingbun pat ha padeng jongi bat jong ki garu kalai per ngila abun haba banyak nujor ka jing don pat ka jongki ngila poi se ki khat nyo kha pralang maki gidang poi tang shipho do khat welak lan khat arlak ta ka jingbun pat ngila abun mangi tela da fipet ya ki kentien ki ba ka reservation policy ka wanra usnam khat nice pa nyo puar ki ong ba ya kanika ka baha la penchong nong rim da ka jingbun pat ngimtip haknu ka dur mensyua ki le ban wanra itu ka 40% rela hakani ka por ka ba mentapan hak jing syang ikmi lenti ba kani ka expert committee ru kan pensyong nong rim ya kani ka baha tungkam da ka ba pensyong nong rim ya ka jing bun pat kan
Ndre lada ndre ka bangi pan ngi i mental lamba kanika press release ngi i ba ka reservation ka expert committee ka jaka ban wanra jimpan kala ka ong pan ban penne kumju tikani kumbang ong ipi nakaliang juga seng ngi soban pan pau ba ngi ngau diaw namar bangila don gajing milenti bakan don gajing kala ka reservation policy bakan don gajing yo anong yangi kum kajat benrio bangin yo ngim ong ha kajing ajing mut jong seng ling ikhlem ong ba ban pendu yo garu ya kata 10% ngi ong ba ka dei ban don ngila ai ko wi kajing artli gajing mut ya ka expert committee lada sub classification ka long legally binding yong ba constitution ka sha dei ban wanra dei ban yangi dei ban poisan 10% yo garu dei ban poisan 10% but kata ka 10% dei ban ya phya apteng ki ada SC ki ada ST but ka unreserved category but ngi ongru lada omla ban le ya kata ka sub classification kadi ban wanra kelum lang baru artli ki tribe mo ki major tribe ki bedana ka jala mangi baru garu ngi ban combine lang kan mangingin yo kandai 4% kandan ka combine reservation ka ba kandai 5% but ki kata kan yo percent ngin ya sam sekiwe ndai kumbaka long mentahi ngi iba kanika expert committee ya ka ba sorkar kala thung kadai tang ngan ong ka hakajing sisa bangi milenti ka babha ka banyo nong yangi kumujai bendri ringim yo i bakan don kum kata ke ngi sngo ba ke exercise jong ka expert committee ka ba menta de ki pautli gi banai la de gi snam ba ka penlut por hakani ka ba baro ki ajing mut kalong ka ba shusep klem don kanu ka jing yo nong yangi kum ka jai bendri kham tam bat kum ju ru ka long tang ka jing pelut kai ya ka pisa jong pai ba ka ban pelut ban set up ya ka committee bat ban le ban pendep ya ka kam gi solungo ru ba ladangi katkum ka jing ong jong ka expert committee hakabakut jong ka ni ka press release ngi ba ka expert committee ka ong ba bakata ka reservation policy jong khat nai spa nyu puar kan ne be kumju umdei ban pen kelaya ka tambala de fi pat ka ju hi ka expert committee ka wanra pat ya ki recommendation bandon ki jing kala kau mut bawat ke expert committee ru kam syai kai ka ka kwa ban ai jing mut ka sorkar baleng ong kumta namar ba lada fipet ya ka press release ka point ka bakhat lai ki ong ba after examining all representation and stakeholder views the committee has recommended retaining the 1972 reservation policy in its present form kum bakalong ong ndai bandan ka jingkala de lada fipet pat haka point ka bandrio jong ka jing ka press release pin i ba ka reservation policy kala recommend baya ka carry forward period nakaliang jong seng nilai keren ya kani carry forward period kabang iong badiban penduk no mereka bat hakani ka reservation policy ka barim ka carry forward period ka detang sistem mereka kani ka expert committee mentapat ya ka carry forward period ki ong badiban extend hadu laisnam tikiwan ra ka jingkala hakabakut ki ong badiban penne be ya ka 1972 reservation policy mereka ipad ya ka recommendation ka jongka ba ya ka backlog lan ya carry forward provision ka badan ha ka 1972 reservation policy naka sistem dai ban ra no sa kala sistem komut ba kumangilay kren naka por sa kapor nakaliang jo ka seng yung bakani carry forward provision kam dai bandan namarkani kan pendu nong yangi habang itap inu kamut balada don kanu nu ka post ka balad nakabanta ka waypat ka ST category lan kimla ban tap utu snam kila ban tap snam ba ar snam balai mut ailat iki bikin pendam ringi ong balada umdon de ban pendu ai ban tap da ka waypat ka ST category tingi iba ka expert committee ka contradict yalade dalade bat ndi tangkata ka expert committee ka airu ya ka recommendation ban wanra ya kata ka creamy concept komut ba menta wat ya kajat benriu ka jongi kabang idang don tangkat nu ngidang duna kibun socially economically ngidang duna ngimla ban ong ba baro ngila ya bit ya biang ki airu kata kajing ajing mut ba dei bandon kata ka creamy concept komut ba kibriu mo kibala bandon kata ka weipat ka class lan ka category hangiu khasi jantia lan ni hangiu nyutrem kibala don la em kim dei hok shu banwan banyo ya kata ka ya ka reservation ti mdi tangkata kilawan ra ru ya kata ka ya ka konsep ka buong ba de bandon ru kata ka classification
lani ka kota within kota. Kau mut bah ngi yo reservation namar wingi de GST. Kigar mangi kumbat kigaru ki ong bangi de GST takadaw ngi don yak ngi yo ek reservation ndem ngi de ki jo hi ki sil tribe tekani ka committee ko ong bala banwanra ya kataka ya kataka classification hapadeng ki schedule tribe para mengkihi tamaki ong bade banle ya kataka data bandon ka comprehensive data kumut banlum jing tip ha yangi ki bade ni ki ST category jong ka jela bangin yo banwanra ya kataka reservation lane ka sub classification teka jingkali kalong bakani ka expert committee menta ka sorkar kala aya ki ya ka bor bakan le ya kata ka exercise na kabantaban aya ka jingmut ka jongka balay pat menta ka expert committee ka khlem wanra lane ka khlem lumjing tip ya kata ka data ban song thu kan ba kala ne ban wanra ka bandon ya kata ka sub classification kinu ki bala ban yo ya reservation ba kumta ter kale ayu ka ni expert committee menta da ki system tam ba ki le ya ka ni ka exercise ti kawai kata ka di ka ba ngi sngo na kalyang jong seng kawai ka ba ngi sngo ka bangi sngo banya ko long ba ngi kmitlinti ka ba baha ban mi long ba ka ni expert committee bakum ka jai menrim yo nong naman ngi labu ahmad bong balada lada pisha bandon classification kamut ayang ni 10% kasi jantia ay 10% yung garu balada umlong banwanra ito ka sub classification combine lang yang gi artli gi tribe ay betang ko ka kategori kamut bangin le lang ya kaju ka mo kaju ka jing khun la ni ka recruitment la dadon kan don ka combine reservation ya katar ngim simla I bakan don kanu ka jing pediang na ka expert committee but ka nakaliang jo kaseng ila dawaru bade ban pendu no ya kani ka carry forward period ya katarung iya ka jaka bakan penne ya ka system la ni ban pendu no ngi ipen ban baka expert committee ko ong bade ban carry forward license te kani ka jingkali kalong kan yo nong yano kan yo nong yangi kum ka jai menriu na kala ban yo nong ya QA lamba kani ka jingle te ngi iba kani ka report jo ka expert committee kalong ka report ka ba yangi hi kum kaja benriu nyautrap hi kalawan ra jing du nong shibun kamdai ka report ka bangi kum kaja benriu ngin so comment bat ngi kat kum ka jing puli ka jongi ka ni ka press release la ni ka report in a nutshell ka ba sarkar kala ai khmat jong pat ba ngi iba hakawai ka liang ko ong bade ban penne ya ka reservation policy kum bakalong re hakawai ka liang bat ka ni ka ju hi ka expert committee ka ai ki recommendation ki joka tingi ngimtem ka ka jing mut bat ka jing thmu jong ka reservation jong ka ni expert committee la ka ni ka expert committee ka ai sisai ki ni ki recommendation ne kadon kajing wanra da ban pen bakla ya kata kajing ajing bot joka expert committee ngim tem bat ka ba kay ka bangi ngisngo kalong ba ka expert committee ko ong ba ki majority jong ka stakeholder ki ong ba ki babun ki ba ajing bot ya kani ka expert committee ki ong ban penne ya katakan 1972 ngilengo ban ong majority namar bangi ngi suthu ba kum kajat menriu nyutrap hi ki babun ki ba ajing mut ngam try kin ong ban pende e 1972 baro nangi kwa bandon ka jingkala klam dak ta ya kata hok jong kita gi porlok gi jong gi garun ringi kwa ba namar bangi ngi labun kum upat kum kid hot jong kajat beriu ngi labun pat ban compare ki pat ya gi porlok gi jong gi garu ngi de ban yo re kata hok ban yo khambun kan ka bah thungkam ti kata ka bangi kwa ban keren ban penpau ni ka por ba kum keseng ngisngo ba kani ka recommendation la ni ka jong ka expert committee ka exercise ka baka sarkar kala le ha ka jakaban wanra ka jingdu ka jingyo nong yang ikum ka jai benriu kalawan ra penban ka jing bomhun namar ba ndai tam bomhun ngila ru bandu nong nang ni syakmat namar ba ka expert committee ko ang bade pentrikam ya ka roster system tila da pentrikam ya ka roster system ko umut bagi tu ki backlog ki beladon mental ya se de ki katu kan ni teligis nam ki perlok ge jongi garu ge jongi kinang yo kam kat bagi jongi pat kinang du kam nang ni syakmat te kata kali ge jing sngo ko ba ngi kum ka seng ni sngo be dei bat ka report jong ka expert committee akabili ko ni ka reservation policy ni kani ka jala jung akani sarkar jala jungi belakang awi ni ko kaswat ong ba kapit ni kibi jala kibai ki ni reservation policy badla de shishim matang na population proportion kalong on constitutional then ngi ong ba gumta kan phi ngi don para tribal lang ni ngimdei bang idon mo ki don ki upper class bet ki lower class let's say
mangi bo garu ngi di ST hi ka constitution ka sya bangin le sub classification na katakada garu yo la kajong ka reservation ngi yo la kajong ka reservation de la da fi page pat ya ki kentien ki ba ka sarkar hi ka wanra 1972 ki ong ba hakani ka 1972 resolution but kani ka reservation policy ki ong ba dengan puli ka paragraph baningkong ki ong in pursuance of clause 4 of Article 16 of Constitution of India and keeping in view the inadequacy of representation of these communities in services under the autonomous state of Meghalaya in terms of their population. Kamut ba ya ka reservation policy ka jongi la pun song nong rem da ka jingbun pa. Ti mangi mentama let's say 1972 ngi klam ya perkhat ya katang ila si ong tong ini le la kale 40%. With times menta south sun post nam ngi la ya lenti. La da fi pun ka expert committee ko ong penek be ya kan 1972. Te ka 1972 ka keren in terms of population te ko ong. Te la da fi ong in terms of population ngi la bun pa jam. Ngi la bun pa ban yiki. Te ka kamut bangi ngi don ka hok dan ban yo khambun. Tingim ong hiru ngi ha ka jing ai jing mut jongi kum ka seng lingim ong te ba keni ya ka hok ka jongki ki don 40% ki mat ne 40% nengi ngila abun ka ngi de ban kiu mangi gen sya ka 40% but ai kata ka 40% la ngi ong unreserved category la ni ada SC kat no e ki don maki kim da bun la ngi pet ya ka population ka jongki ka badon tengi ngi don khat nyo khat pralak kum kino kum ka jai ban re nyo trap ki porok garu ki jongi ki don chipo khat welang tik ngi don la ngi pet ngi penchong nong rim na ka reservation policy ngi de ban yo khambun kan ka kata ka ka reservation kamangi ni de ben yo orang itu dia DUI tadi sinema bang ini jadi orang ini kan expert kiri nak kerja ki saya kepada dia dan lesik itu DUI atau lesik tambah lejai itu di ini kumisa pi kum ka seng hing imla ban komen la ne ban keren ya ka jingmut jong sarkar por ba kawan ban wanra ya kanika expert committee ban form ka expert committee hoi kadi ka basisya na marba ya ka expert committee lashna ka por ba ka cak ban riu ka jongi ka kiwen by day ka reservation namar ngi ong bangi don kam ban yo ya ka hok ban yo kam yo jam kat kum ka jingbun pat ka jongi ti ka sarkar ban pentanda ya kata kawan ra ikani ke expert committee kapan jingmut na ki babun nangi likum ka jat menriu babun nangi ngila a jingmut ki seng bahalang ki ba fair ki riushimet ki ba fair ki seng san perthai ki ba fair baro nangi ngila a jingmut bat ka ngala ban ong 100% na ki ba ngihi da ka jing scam ban ong ba ngihi ki ba a jingmut bun ngi a jingmut na ka banta ban wan ra ka jingkala ka reservation policy bandon be ka jingkala nek belengok mentah bengi ipat ya kani ka expert committee ya ka report ka expert committee ko ong de ban penek ya ka ya kata ka reservation policy nyong 1972 ti kani ngimla ban len ba ka sarkar ka to po tang ban pentanda le si kala shu form ya committee re mentapat ka don la ka jong ka jingbut ya ka ba ka sarkar ngimtip la bahkan yo anong politik sel di kale ya kani ne ka don da kiwei pat ki jimut ya kata ngimla ban ong rekai ke bangi ngila ban penpau menta kalong ba ngilong disappointed lang ba kani ka expert committee ka ba ka jaka bangi ngin yo anong kum gajat menteri ngi soban ngila ban du nong ban lang ba kani ka recommendation ka jongki